To ha kane ka por pat nga don ïa kaban ainguh biang ïa U Trai ba sa shisien pat nga lah ïa kaban wan biang sha phi lyngba kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Nga la kren bun bha ïa kine ki Salm, wat lada nga la khlem kren noh ïa kiwei pat kiba bun, ïa kiba nga ngeit ha kawei ka por pat ngin sa ïa peit biang ïa kaban peit biang ïa kine ki kitab Salm kiba bun bha kiba don ki jingmut kiba jylliew, kiba lada ngan kren lehse kan shim por da ki lehse baroh shi snem. Te na kata ka daw ngan peit lada ka long ngin ïa peit da kawei pat ha kane ka taïew kaban wan. Hynrei mynta ka sngi ngan kren biang ïa kane ka kitab Salm. Tang ba ngin ïa peit mynta ka sngi ïa kawei pat ka kitab Salm ka jong u David. Kane ka dei ka Salm jong u David, bad kane ka Salm ka dei kaba kham, lah ban ong ka dei kawei na ki Salm kiba kham kyrpang. Namar ngan kren ïa ka kitab Salm kaba 139. Lada phin pule kane ka kitab Salm, ngan sa pyni ïa phi shibit ynda haba nga la dep pule ïa ka. Nga kwah ba phin tip ba kane ka Salm kaba 139 ka dei kawei na ki Salm kiba kren ïa kaba nga nud ban ong ba U Blei u la pynpaw ha u shakri jong u, u David, ïa ka jinglong Blei ka jong u. Te shuwa ïa kaba ngan pynpaw ïa kata, nga kwah ngan pule ïa kane ka Salm kaba 139 baroh kawei, namar nga shait sngewtynnat ban pule Baibl, bad nga kwah phi ruh phin ïoh jingmyntoi da kaba nga pule lut baroh kawei kane ka Salm kaba 139. A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga, me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga, me sngewthuh ïa ki jingmut jong nga na jngai. Me ïit bniah ïa ka lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga, bad me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih, ko Trai, me tip ïa ka baroh phar. Me la ker ïa nga na shadien bad na shakhmat, bad me la buh ïa la ka kti halor jong nga. Kat kane ka jingtip kaba phylla eh ïa nga ka long kaba jrong, ngam lah kot ïa ka. Shano ngan leit na u Mynsiem jong me, lane shano ngan phet rieh na khmat jong me? Lada ngan kiew sha bneng, me don hangta, lada ngan siang ïa la ka jingthiah ha niamra, ha khmih, me don hangta. Lada ngan shim ïa ki thapniang mynstep, ngan shong ha kiba kut ka duriaw, wat hangta ka kti jong me kan ïalam ïa nga, bad ka kti kamon jong me kan bat ïa nga. Lada nga ong, shisha ka jingdum kan tap lup ïa nga, te ka miet kan long jingshai baroh sawdong ïa nga. Ka jingdum hi kam buhrieh na me, hynrei ka miet hi ka tyngshaiñ kum mynsngi, ka jingdum bad ka jingshai ki ïalong kumjuh ïa me. Naba me don ki khyllai jong nga ha lade, me la tap ïa nga ka kpoh ka kmie jong nga. Ngan ainguh ïa me naba la thaw itieng bad phylla ïa nga, kiba phylla ki kam jong me, bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ym shym la buhrieh na me ïa ka dur jong nga haba la thaw ïa nga ha kaba rieh, bad haba la thaw stad ïa nga bad kiba jylliew eh ka khyndew. Ki khmat jong me ki la ïohi ïa ka tynrai bym pat long dur jong nga, bad ha ka kitab jong me la thoh ïa ki dkhot met jong nga baroh, kiba la thaw dur ïa ki ïa la ka sngi ka sngi, katba ha bym pat la don kawei ruh na ki. Katno kiba kordor ïa nga, A U Blei, ki long ki jingpyrkhat jong me ruh. Katno kiba khraw ka jinglum jong ki. Lada nga ñiew ïa ki, ki kham bun ban ïa u shyiap, haba nga peit nga shu bat me. Shisha, A U Blei, men pynïap ïa ki bymman, namar kata to khie noh na nga phi kiba bit snam ki briew. Naba ki kren bymman pyrshah ïa me, bad ki nongshun jong me ki ong thala ïa ka kyrteng ka jong me. Nga, A Trai, ngam shun ïa kiba shun ïa me. Nga ngam sngewsih ïa kita kiba ïeng ïaleh ïa me. Nga shun ïa ki da ka jingshun kaba la biang, nga ñiew ïa ki ki nongshun jong nga. To ïit ïa nga, A U Blei, bad to tip ïa ka dohnud jong nga, to tynjuh ïa nga, bad to tip ïa ki jingmut jong nga, bad to khmih lada ka don ha nga ka lynti kaba bymman, to ïalam ïa nga ha ka lynti kaba bymjukut. Phi i, kane ka Salm ka jong u David ka dei kawei na ki Salm kiba lah ban ong noh ka kham jrong, namar ka don haduh 24 tylli ki dkhot. Tang ba ngan phiah ïa kane ka Salm ha ki lai rukom. Bad nga ngeit kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ïa kane ka kitab Salm. Ngan pule biang ïa kane ka Salm kaba 139. Bad shuwa ïa kaba ngan pule biang ïa kane na ki dkhot kiba nyngkong kiba ar ter ter. Ngin ïa peit biang ïa kane ka Salm, kaei ka jingkordor kaba don hapoh jong ka. Ngan shu ïathuh ïa phi khnang ba phin dup sngewthuh ba ngan pynshai ïa ka. Kane ka Salm ka dei kaba U Blei u ai ka jingpyrsad mynsiem ha u David ba un thoh ïa kane ka Salm shaphang ka jinglong Blei, shaphang U Blei, une U Blei uba im, une U Blei uba ngi ïa shakri. U Blei uba thaw ïa ka bneng ka khyndew, U Blei uba long na bymjukut sha bymjukut. Nga kwah ba ngan pyni ïa kata ha kane ka Salm shipor. Bad hadien nangta ngin sa ïa peit pat ïa ki dkhot kiba kordor kiba u David u pyndonkam ha kane ka Salm. Phi, kaba nyngkong eh na ki jinglong Blei. Nga kwah phin ïoh bha ïa kata. Kane ka Salm ka dei kaba pyni ïa kata ba ka jinglong Blei ka jong U Blei ka don ha kine ki lai tylli ki nongrim. Phin pule nangne u ong na ka dkhot ba nyngkong, A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga, me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga, me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me la ïit bniah ïa ka lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga bad me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Kawei na ki jinglong ki jong U Blei, ba U Blei u dei U Blei, ka dei ba U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh. Kata ka dei ka jingpynpaw ka jong U Blei ha une u briew, ba u pyni ïa ka jinglong jong U Blei, ba U Blei u dei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Hangta phin sa sngewthuh ba kane ka Salm ka kordor haduh katta katta, ba U Blei u dei uba tip lut ïa ka jingim ka jong ngi ki briew, u tip lut ïa kiei kiei baroh. U tip lut naduh ba sdang haduh ba kut, bad U Blei u dei uba lah ban sngewthuh lut. Teng teng ngi shait pyrkhat ïa U Blei kumba pyrkhat para briew, nga kwah ba phin ym pyrkhat kumta ïa U Blei. Don ki briew kiba duwai kiba ong kumne ïa U Blei, Trai, katne nga ïakynduh jingeh, Trai, mem tip ïa nga. Don kiba pyndonkam da kata ka ktien, Trai, mem tip ïa nga, nga don jingeh katne. Trai, mem ïohi ïa nga ba nga don hapdeng ka jingïaleh. Phi, don ki briew kiba pyrshang ban duwai da kata ka rukom duwai haba ki ïakynduh jingeh. Wat ïa ong, Trai, mem tip, namar lada phi tip ïa ka Baibl, phi sngewthuh ïa ka ktien U Blei, ka jingduwai jong phi ruh ka kham beit. Namar teng teng ngi shait pyndonkam ïa ki ktien kiba bakla haba ngi duwai. Phi, ngi shait kren ïa U Blei kumba um tip lut. Ngi batai ïa U Blei. Don ki briew kiba duwai haduh ba ki paidbah ki la ngiah ha ka jingïaseng lang lane wat ha ïing briew ruh haba ki shong. Batai lut ïa U Blei baroh naduh sdang haduh kut kumba U Blei um tip. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi peit bha na kane ka Baibl, U Blei u tip lut ïa ka jingim jong ngi. U David hangne u ong, me tip ïa kaba shong jong nga, ïa kaba ïeng jong nga, me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga, me ïit ïa ka lynti jong nga, ïa ka jaka thiah jong nga, me ithuh ïa ka lynti jong nga baroh. Bad u da ong ruh kumno, u ong, ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih, ko Trai, me tip ïa ka baroh phar. Ka mut phim lah phin batai ïa U Blei, U Blei u tip lut. Phin batai aïu ïa U Blei, u thylliej aïu phin kren ïa U Blei, namar U Blei u tip lut. U tip U Blei. Na kata ka daw lada phi mut ban duwai, kan ïarap bha kane ka Salm. Ba haba phi tip ba U Blei u tip lut, nga kwah ba phin ym da bun ktien palat haba phi duwai, khamtam ha ka jingduwai paidbah. Namar nga ïohi don ki briew kiba pynthut kai ïa ka program, kiba pynwit kai ïa kiba bun ki briew kiba wan hangto, da kaba ki leit ban pyni ba ki nang ban duwai bad ba ki kren jrong haduh ba la thait sa ki briew. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, U Blei u tip lut. Bad lada phi sngewthuh ïa kane ka Salm, ba kaba nyngkong eh kane ka Salm ka pyni ïa ka jinglong Blei, ba U Blei u dei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Lehse khyndiat ngan shu kren ïa kata ba phin dup sngewthuh ïa kane ka jingshisha, Ba lada U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh. Lada phi la shakri ïa U Blei, lada phi la aiti la ka jong ka jingim sha U Jisu Khrist, wat nym khuslai eh ïa la ka jong ka jingim namar u tip lut ïa kiei kiei baroh. Kawei pat nga kwah ngan ong ïa phi, kaba ïarap eh ïa phi ba phin duwai, ka dei ba phin nang ban duwai ha kaba phin ym lah ban leh mynleh ha khmat jong U Blei. Phi lada phi tip ba U Blei u tip lut ïa phi, phin ym lah ban leh mynleh ha khmat jong U Blei. Don ki briew kiba ïaleh ban kumba leh mynleh, mo kumba ong ka ktien phareng, ki mut ban pretend ha khmat jong U Blei. Nai pretend, nai leh kumba U Blei um tip, leh ruh kumba phi biang. Lada phi wan ha khmat jong U Blei haba U Blei u tip lut ïa phi, lada phi leh kumba phi biang, haba phi khlem biang, ka kylla long ka jingarsap. Na kata ka daw phi ka ïarap ïa ka jingim, ïa ka jinglong mynsiem. Lada phi tip ïa kane ka jinglong jong U Blei, ba U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh. Phi sa ïohi hangne ba u David u pynkut ïa ka jingduwai, u sa ong ha ka dkhot kaba 23, u ong, ïit ïa nga Blei, tip ïa ka dohnud jong nga, tynjuh ïa nga, tip ïa ka jingmut jong nga, khmih lada ka don ha nga ka lynti kaba bymman, ïalam ïa nga ka lynti kaba bymjukut. Kaba mut aïu kane? Ka mut Trai me tip lut ïa ka jingmut, ïa ka dohnud, ïa ka jingim jong nga. Bad Trai nga ngam tip lut, nga long tang u briew, me me dei U Blei, me me tip lut, nga wat ïa lade da lade ruh ngam tip lut. Na kata ka daw phi, da phi tip ba U Blei u tip lut, balei phim duwai kumba duwai u David ban ong, Trai ïit ïa nga, A U Blei, tip ïa ka dohnud jong nga, tynjuh ïa nga bad to ïit, tip ïa ka jingmut jong nga, ïit ïa nga, to khmih ïa nga bad lada don ha nga ka lynti kaba bymman, ïalam ïa nga ka lynti kaba bymjukut. Phi ka jingsngewthuh ïa U Blei, ba U Blei u dei uba tip lut ïa kiei kiei baroh, ka ïarap ïa phi ba phin, nga la ju kren ïa kane ha ki snem, ki por kiba mynshuwa, ba nga ju ong ïa kine ki ktien lehse, bad katba nga dang kren ne nga kynmaw biang, ngan ong biang ïa phi ruh, kane ka dei kaba kordor palat kaba nga lap. Phi i lada U Blei u tip lut ïa nga bad ïa phi, ynda u peit sha phi lane sha nga, u ïohi beit ïa ka jingduna ha ka jingim jong ngi. Namar u briew ym don uwei ruh ba janai. Don ha phi ka jingsarong, don ha phi ka jingsngewmeng, don ha phi ka jingbymeit, ka jingbymkhuid, ka jingbymjanai, ki jingbakla, ki jingkwah kiba hajar jait, ka rukom pyrkhat ka bymbeit, ka dohnud kaba kynriang. U briew u long kumta. Nga ju ïoh ïa kane shisien katba nga dang shong ban duwai. Nga pyrkhat ïa kane, nga ong, Trai, me tip lut ïa ka jingim jong nga. Bad nga da tip ruh ba me tip shisha. Hynrei Trai, wat la katta ba me tip ïa nga, katta me dang pynim, me dang pyndonkam, me dang shaniah ïa nga. Phi, kata ka dei kawei na ki jingsngewthuh kiba la kyrkhu palat ïa ka jingim jong nga. La rah ïa ka jingmut jong nga kawei ka sngi ba nga pyrkhat ïa kane, ba balei U Blei u tip lut ïa nga. Bad haba U Blei u tip lut ïa nga, kumno pat u dang shaniah ïa nga? Namar da lade lade nga tip ïa lade ba ngam biang lut. Hynrei U Blei, wat lada u tip lut, u dang shaniah ïa nga. Phi, kata ka dei ka jingïapher hapdeng jong u briew bad U Blei. Ki briew lada ki tip lut ïa ka jingduna jong phi, ïa ka jinglong jong phi, kin ym shaniah ïa phi. Ki briew lada ki tip lut ïa phi, kin ym shaniah. Hynrei U Blei u tip ïa ngi ba ngim biang, katta ruh u dang shaniah ïa ngi. Kawei ruh ka jingshisha hangta ka long ba U Blei u ïohi ïa ngi, u tip lut ïa ka jingim jong ngi, ngi don shibun ki jingbakla, hynrei u ïohi ruh lane u tip ruh ba ngi don pat kaei re kaei kaba bha hapoh ka jingim jong ngi. Ta ka daw U Blei u lah ban shaniah ïa ngi. Ki briew ki tang shu ïohi kaba bakla, kaba sniew, to kim shaniah shuh, kim shaniah shuh. Dei hangta nga shait ong ïa ki briew, lada ym don ba shakri ïa U Trai, ngan shakri ma nga. Nga kren haduh katta, balei? Namar u tip lut ïa ka jingim jong nga, u ïohi lut ïa nga baroh baroh. Hynrei u dang kyrkhu ïa nga, u dang ïada, u dang pyndonkam, u dang ïalam, u dang leh isynei. Bad ka jingisynei jong u ka dang ïai don haduh mynta ka sngi. Na kata ka daw ngam don jingsngew sarong, ngam don jingsngew meng. Nga tip ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong nga bad ngan shakri ïa U Blei. Phi, kane kaba phi tip ïa kane ka Salm kaba nyngkong eh kaba u David u kren shaphang ka jinglong jong U Blei ka dei ba U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh. Te ngin ïa pule sa ïa kaba ar, ka jinglong Blei, na kane ka Salm kaba 139. U ong kumne ha ka dkhot ba 7: Shano ngan leit na U Mynsiem jong me? Lane shano ngan phet rieh na khmat jong me? Lada ngan kiew sha bneng, me don hangta; lada ngan siang ïa ka jingthiah sha ñiamra, ha khmih, me don hangta. Lada ngan shim ïa ki thapniang mynstep bad ngan shong ha kiba kut ka duriaw, wat hangta ka kti jong me kan ïalam ïa nga bad ka kti kamon jong me kan bat ïa nga. Lada nga ong, shisha ka jingdum kan tap lup ïa nga, te ka miet kan long jingshai baroh sawdong ïa nga. Ka jingdum hi kam buhrieh na me, hynrei ka miet ka tyngshaiñ kum mynsngi. Ka jingdum bad ka jingshai ki ïalong kumjuh ïa me. Phin da pule pat ïa kane ka Salm kaba 139 naduh ka dkhot kaba 7 haduh kane ka dkhot kaba 12 kaba nga pule. Phi ïohi ba u David hangne u kren pat kumne, u ong: Shano ngan phet, shano ngan leit na U Mynsiem jong me, lane shano ngan phet rieh na khmat jong me? Kaba ar kaba U Blei u pynpaw ha u David ïa ka jinglong Blei ka dei ba u pyni ba U Blei u dei uba dap ïa ki jaka baroh. Une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba dap ïa ki jaka baroh. Nga kwah ba phin ïoh bha ïa kata ka ktien. U Blei u dap ïa ki jaka baroh. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kata, ba U Blei uba ngi shakri. Phi i, ki don ki briew ki bym sngewthuh ïa kane, kiba pynïaryngkat ïa u Soitan bad U Blei. Wat leit mut ba u Soitan u tip lut ïa kiei kiei baroh. Wat leit mut kumta. U Soitan um tip lut. Wat ba u pyrshang ban sahnarphna ïa u Jisu ruh dei ba um tip lut. Ba lada u Jisu u ïap ha ka diengphna, un mihpat ha ka sngi kaba lai, un sa jop ïa u Soitan bad ïa ka pop, un sa pynim ïa ki briew. Lada u tip ïa kata, lada u sngewthuh ïa kata, un ym nud ban sahnarphna ïa u Jisu Khrist. Dei hangta phin sa sngewthuh ba U Blei u ïapher na u Soitan. U Soitan um dap ïa ki jaka baroh, um tip lut ruh. Da thikna bha ïa kata ba u Soitan um tip lut, um dap ruh ïa ki jaka baroh. Ym dei ba u Soitan u dap lut baroh, em. Wat leit sngewthuh bakla ïa kata. U Blei uba nga bad ma phi ngi shakri, U Blei u dap ïa ki jaka baroh. Shano phin phet, ong ka Baibl, na khmat jong U Blei? Lada phin leit shaduh sha bneng, lane shaduh sha ba kut ka pyrthei, sha ba kut ka duriaw, sha ñiamra, hangta U Blei u don. Na kata ka daw phin sngew lyngngoh haba phi pyrkhat ïa kane ka Salm, ba U Blei u ai ka jingshai ha u David ban pynpaw ïa la ka jong ka jinglong Blei, ba U Blei u dap ïa ki jaka baroh. Phi dei phin sngewnguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban tip kum ïa une U Blei uba khraw, uba dap ïa ki jaka baroh. Da phi leit shano shano, da phi don hangno hangno, wat leit klet ïa kane ka jingshisha ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba don lut ïa ki jaka baroh. Phi, teng teng kane ka jingbym sngewthuh ïa kane ka pynlong ïa ki briew ba kin limit ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Phi buh pud ïa ka jingkhraw jong U Blei. Nga ju ïohi khamtam ha ka jaitbynriew jong ngi, ha ngi hi, ba ynda haba ngi la shem ïa U Trai, ngi la shakri ïa U Blei, ngi la ïaid, ngi la leit jingïaseng, ngi la kmen, ngi la sngewtynnat. Hynrei ynda haba ngi hap ban leit posting lane ba la transfer ïa ngi sha ki jaka kiba jngai na la ïing, na ki jaka kiba sha jngai na la ka ri, Kham bun hi ki briew jong ngi ki kham kiar ïa kata. Wat kiba tip ïa U Blei. Namar kawei ka daw ba ki pyrkhat ba nga leit sha ka jaka ka bym don Blei. Nga leit sha ka jaka kaba ki briew ki khlem tip ïa U Blei. Bad nga leit sha ka jaka kaba U Blei um don. Ngi don kum kata ka rukom pyrkhat. Ngi sngewtynnat tang ban shong ha sor lane hangne ha ïing lane ha ki jaka kiba ngi ïalong jingïaseng. Ngi pyrkhat lada ngi leit sha ki jaka kiwei pat kiba kham jngai na la ïing na la ki, mo, na ki jingïaseng, ngi pyrkhat beit hangta ym don Blei. Kata ka dei kaba bakla palat ha ka jingsngewthuh jong kiba bun ki briew. Sha ngan ong ïa phi, da phi leit shano shano ruh, da phi don ha khlaw marwei, wat leit klet, U Blei u don hangta. U Blei u dei uba dap ïa ki jaka baroh. Da phi tip ïa kata, kan pynlong ïa phi ba phin sngew shngaiñ ïa ka jingim jong phi. Ba phim long khun swet, ba ka jingsah marwei bad ka jinglong marwei kan ym ïoh jaka ïa ka jingim jong u briew. Balei ki briew ki noh ïap? Balei ki briew ki shim da ka rai kaba eh ban shim noh ïa la ka jong ka jingim? Dei ba ki pyrkhat ba ki ong, ym don ba sngewthuh ïa nga, ym don ba tip ïa nga. U Blei ruh um ïohi ïa nga. Bad hangta u Soitan ruh u pynbakla ïa ka jingmut ban bsuh ha kito ki briew da ka ktien kaba ong, kaba haba ïap, bad kito ki briew ki sngewtynnat ban ïap namar ba ki pyrkhat ba U Blei ruh um don ha ka jingim jong ki. Hynrei lada ki tip ïa kane ka Salm, ba U Blei u tip lut, ba U Blei u dap lut ha ki jaka baroh, kan pynlong ïa ki ba kin ym nud ban leh ïa kaei kaei kaban ktah ïa ka jingim jong ki lane kaban pynsngewsih ïa U Blei. U Blei u don hangno hangno ruh, U Blei u don. Nga ïohi ïa kane, ba U Blei u don ha ka por phi shong ha ka flight sha jrong. U Blei u don haba phi don ha duriaw. U Blei u don haba phi shong ha ka kali, u don U Blei haba phi ïaid ha ka lynti kjat. U Blei u don, u don ha ka jingïaseng, u don ha ïing. U Blei u don ha ki jaka baroh. Bad ai kane kan pynlong ïa phi ba phin kham lait na kane ka jingtieng palat. Ma don ki briew kiba shu dap tang da ka jingtieng, mih na ïing shabar mynmiet ruh phim nud shuh. Leit shano shano phi tieng ïa ka nongshoh noh, phi tieng ïa ka. Nga shah ïohi ki briew kiba wat kiba shakri Blei, kiba tieng ïa kaei, kiba tieng ïa kaei, kiba klet ïa ka jingdon jong U Blei, kiba kynmaw pynban ïa ka jingdon jong ki ksuid. Bun bah ki briew kiba long kumta. Leit shano shano, shong da ka kali ruh dang tieng ïap. Don kiba ong hangne ka shong ksuid, hangne ka shong ksuid. Nga tharai phi shah ïohsngew ïa kata. Ba ki don ki briew kiba ong, ani ym long leit ma shato ka don ksuid. U ju leit shato namar shato ki don ki ksuid kiba shah ïaleh. Nga ïohi ba ki briew ki long, ki kham long, ba ngan ong noh kumno, ki kham long cautious, ki kham long conscious pynban ïa ka jingdon jong ki ksuid ban ïa ka jingdon jong U Blei. Shah ngan pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong phi. Ba u David u rwai kane ka Salm u ong, shano ngan phet na khmat jong me, shano ngan leit? Shaei shaei ruh me don, A Blei. Lada phi long aware, phi kynmaw, phi kyndit bynriew, phi nang ban pyrkhat kumta ba U Blei u dei uba dap ïa ki jaka baroh, kan pynlong ïa ka jingim jong phi ba phin sngewthuh ïa ka jingshngaiñ, ba phin sngewthuh ba phim long marwei. Kan pynlong ruh ïa phi ba phin sngewthuh ban ainguh ïa U Blei. Phi don ha ka jaka kaba shiteng miet marwei, ka jaka kaba tieng ruh, balei phim tip ba hangta U Blei u don? Ka weng lut ïa ka jingsheptieng baroh. Ka weng lut ïa ka jingkynjah baroh. Don ki briew kiba don ha ki jaka kaba ki hap ban ïaid na ka jaka kaba marwei ha ka shiteng miet shiteng ïong. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit klet ïa kane ka Salm kaba 139, ba ong, Trai, shano ngan phet na khmat jong me? Shano shano ruh me don, Trai. Bad haba me don, A Blei, nga shngaiñ. Kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi Bad lada phi shakri ïa U Blei haba phi tip ba U Blei u dap ïa ki jaka baroh, kan pynlong ïa phi ba phin sngewnguh ïa U Blei, ba phim long marwei, bad ba phi don ha ka jaka jong ka jingïada jingshngaiñ. To ngin ïa peit sa kawei ha kane ka por. Kaba nyngkong kaba U Blei u pynpaw ïa u David ïa ka jinglong Blei, ka dei ba U Blei u tip lut ïa kiei kiei baroh. Kaba ar hangne nga la pule biang, ka dei ba U Blei u dap ïa ki jaka baroh. Bad lada phi pule na ka dkhot kaba 13 ter ter, ngan pule haduh ka dkhot kaba 18, ka ong: Naba me don ki khyllai jong nga ha lade. Me la tap ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. Ngan ainguh ïa me naba me la thaw itieng bad phylla ïa nga, naba phylla, kiba phylla ki kam jong me bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ym shym la buhrieh ïa nga ïa ka dur jong nga, ba la thaw ïa nga ha kaba rieh bad ba la thaw stad ïa nga ha kaba jylliew eh ka khyndew. Ki khmat jong me ki la ïohi ka tynrai bym pat long dur jong nga, bad ha ka kitab jong me la thoh ïa ki dkhot met jong nga baroh, kiba la thaw dur ki ïa la ka sngi ka sngi, ha bym pat don kawei na ki. Katno kiba kordor ïa nga, A U Blei, ki long ki jingpyrkhat jong me ruh, katno kiba khraw ka jinglum jong ki. Lada ngan ñiew ïa ki, ki kham bun ban ïa u shyiap, haba nga peit nga shu don bad me. Phi, kane ka dei kaba nga sngewtynnat. Kaba lai, kaba u David u kren shaphang ka jingpynlong ka jong U Blei, ka jingthaw ka jong U Blei. Haba U Blei u thaw ïa u briew. Phi i, kane ka jingthoh jong u David hangne ka dei ba u David u pyni ba U Blei u dei U Blei uba don bor halor kiei kiei baroh. Lada phi pule bha ïa kane, phi lap ba hangne u David u pyni shaphang ka jinglong Blei, ba U Blei u dei uba don bor halor baroh. Na kata ka daw, kane ka Salm ka dei kaba kordor. Balei nga shim ban hikai ïa phi ïa kane ka Salm ba 139? Namar nga tip ïa kata ka jingshisha. U Blei u dei U Blei namar u tip ïa kiei kiei baroh. U Blei u dei U Blei namar u dap ïa ki jaka baroh. U Blei u dei U Blei namar u don bor halor baroh. Na kata ka daw, ha ka ktien English ki shait ong ba U Blei u long omniscient, lane uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Ba U Blei u long omnipresent, uba dap ïa ki jaka baroh. Bad U Blei u long omnipotent, uba don bor halor baroh. Lada phi pule ïa kane ka Salm, kata ka dei kaba kordor. Ba U Blei u don bor ïa u briew, u don bor ïa kiei kiei baroh, u thaw ïa u briew, u don bor ïa ka jingim. U dei U Blei uba don bor. Lehse ngam lah ba ngan pynshai lut ïa phi ïa ka jingkhraw jong U Blei. Ngam lah ngan batai ïa kane, namar ym lah hi ruh ban batai lut ïa ka jingkhraw jong U Blei. Shisien don ki briew kiba kham pule, ha ki jingpule jong ki, ki pyni ïa nga da ka computer ïa ka jingpynlong ka jong U Blei ïa ka met jong u briew, ïa ki cell ha ka met jong u briew. Ne ki pyni ïa ka rukom pynlong ka jong U Blei ïa u briew, ba ki scientist kiba shyrkhei ki wad ïa u briew, ba ki peit ïa ka jing, wat ki scientist ki poi ïa ka jaka kaba ki long phylla, ki long, mo ban ong noh, ki long, ki lyngngoh, ki sah ha ka lyngngoh ban pyrkhat ïa ka jingkhraw jong u briew. Kumno ba U Blei u pynlong ïa u briew. Ïa kaba ngam lah ba ngan batai ïa phi nangne na ka jingkren jong nga. Haduh katno ka don kata kaba maïan ha u briew. Kata ka jingpynlong ïa ka brain, ha ka rukom pynlong ka jong U Blei ïa ki cell. Ha kano ka rukom ba ki function ha kane ka met jong u briew. Kumno u klongsnam u treikam, kumno mo ki baroh ki jingpynlong kiba U Blei u la thaw stad. Hangne u ong, nga ainguh ïa me namar me la thaw itieng bad phylla ïa nga. Phi, kane kaba ong thaw itieng ka dei ka ktien Khasi kaba ym da dei eh. U Blei u khlem thaw itieng ïa ngi, u la thaw phylla ïa ngi, u la thaw maïan ïa ngi. Phi, u khlem thaw itieng ïa ngi, u thaw maïan ïa ngi. U la thaw ïa u briew uba maïan, uba phylla, uba ym lah ban ïit ïa kata ka jingphylla kaba U Blei u la thep ha nga bad ha phi. U Blei u don bor haduh katta bad u khraw haduh katta. Lada phi sngewthuh ba U Blei u dei uba don bor halor baroh, kan ïarap ïa phi ba phin kham lah ban ngeit ïa U Blei, ïa ka jingim la jong ruh. Ba phin sngewthuh ba U Blei u thaw ïa phi. Ka jingpang ka jingkhrew kan ym lah eh ïa ka jingim jong phi, ïa ba phi tip ba u dei U Blei uba thaw ïa phi. U dei uba lah, U Blei uba don bor ïa ka jingim jong u briew. Nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka por, U Blei u thaw ïa u briew. U don bor ban pynkhiah, u don bor ban shim ruh. U don bor ban shim noh ïa u briew. U don bor U Blei halor kiei kiei baroh. Te ka daw nga shait lap ïa ki briew mynta hapoh ka pyrthei kylleng, khamtam mynta lei lei ha kane ka pateng jong ngi, ba U Blei u la shah ïa ki briew ba kin ïoh ïa ki jingstad kiba bun, haduh ba i kumba kim pyrkhat Blei shuh, ba ki pynlong blei ïa lade, bad ba ki da sngew khraw, sngew heh, sngew don bor, sngew lalut. Bad nga ju i thamula ynda nga peit ba kin da sngewthuh lut, ba kin da lah lut ruh, ba khatduh ïa kin sa ïap na kane ka pyrthei. Ym don uba don bor ban bat ïa la ka jong ka jingim. Namar ïa ka jingim jong u briew u dei tang U Blei uba don bor halor baroh. U dei U Blei uba thaw ïa ki, ba teng teng ki sngew khlaiñ ban pyrkhat, sngew kum bym don kam Blei, don ba da beiñ Blei syndon, don ba da kren pyrshah Blei syndon. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kan jia aïu lada U Blei u kwah ban pyni noh ïa la ka jong ka bor sha u briew, u briew un kylla dpei, ngan ïathuh ïa phi. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat shuh shuh ban kren ïa kane ka jingkren, wat ju klet ïa kane, ba U Blei um ïaryngkat bad u Soitan. U Soitan um tip lut ïa kiei kiei baroh. U Soitan um dap lut ha ki jaka baroh. U Soitan um dei uba don bor halor baroh. U Blei u la beh noh ïa u. U dei U Blei uba don bor ban beh wat ïa u Soitan na bneng. U dei U Blei uba thaw ïa u, tang ba u beh noh ïa u haba ka jingsarong ka wan ïaleh ïa ka jingim jong u. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ba lada phi sngewthuh ba une U Blei uba ngi shakri, u dei uba tip lut, u dei uba sngewthuh lut, u dei uba dap lut ha ki jaka baroh, u dei uba don bor lut ha kiei kiei baroh. Lada phi la shem ïa une U Blei bad phi la ithuh kat ïa une U Blei uba khraw, nga kwah ba ngan shu ong ïa phi shi kyntien, ïano pat ba phi dang sheptieng. Phi i, wat ju klet ïa kane, ba ïa kane ka Salm la thoh da u David. Ynda haba phi sngewthuh ïa ka rukom thoh jong u, ïa kata ka jingpynpaw jong U Blei ha une u briew, ba U Blei u dei uba tip lut, uba dap lut bad uba don bor lut. Phi ïohi ïa une u briew, ïa u David, u long kumno ha ka rukom shakri ka jong u ïa U Blei. Phi i, namar ïa ka jingshakri Blei la pynkhih lane la pynïaid katkum ka jingïohi ka jong u briew ïa U Blei. Hangta kein kane ka Salm ka dei ba nga kwah ngan rah ïa phi shata. Lada phi tip ba uba thoh ïa kane dei u David, bad ba u David u ïohi ïa U Blei ha kane ka rukom, phi, kata ka jingïohi ïa U Blei, ka jingsngewthuh ïa U Blei ka pynkylla ïa ka rukom pyrkhat lane ïa ka rukom ïaid lynti ka jong u David. Ynda u ïohi ïa U Blei ba u dei U Blei uba tip lut, uba dap ïa ki jaka baroh, uba don bor halor baroh, uei u Goliath ha khmat jong u David? Kumno u David un tieng ïa u Goliath haba u ithuh katne ïa U Blei? Phi, ka jingud, ka jingkhñium, ka jingsheptieng, ka jingkhih jingmut, ka jingartatien, ki mih na ka daw ym dei balei balei ruh. Ka dei na ka daw jong ka jingbymlah ban ïohi bha ïa ka jingkhraw jong U Blei. Phi, ka jinglah ban ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei, ïa kata ka jinglong kaba shisha ka jong U Blei, ka pynlong ïa u briew ba un khraw ha ka jingshakri. Bad ka jingduna ka jingïohi ïa U Blei ka pynlong ïa ka jinghiar ha ka rukom shakri. Namar ïa ka jingshakri Blei, la wat U Blei hi ruh u long kumta, un pyndonkam ïa u briew katkum ka jingïohi ka jong u briew ïa U Blei. Katno phi ïohi ïa U Blei, katta ka khraw ka jingshakri. Nga ïohi don ki briew kiba ïohi ïa U Blei tang kat ha i dur jong i niam i balang. Bad ki circle around ïa ka jingshakri, lehse shu lap miet ha itu i niam itu i balang. Ngi khlem ïohi ïa ka hima U Blei, ngi khlem ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei. Nangta de ka mih sa ka jingsngew kyrpang. Ka mih sa kata ka jingsngew ba tang ma ki ba biang, ba tang ma ki ba dei ban leit sha bneng. Namar ba ngi ïohi tang kumta ïa U Blei. Phi, ka jingbakla ka dei hangta. Lada phi ïohi ïa U Blei ba u dap ïa ka jaka baroh, lada phi ïohi ba U Blei u dei uba don bor halor baroh, bad ba u dei U Blei uba long Trai halor baroh, nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingmut jong phi ruh kan hiar, ka jingngeit jong phi ruh kan khraw, ka jingïohi jong phi ruh kan kham jngai. Nga shait lyngngoh haba nga peit kumto ïa kiba bun ha ka jingpeit jong nga, ba ngi ïohi ïa ki briew baroh ba ngi dei ban thep lut ha itu i jingïaseng. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat ba nga kren ïa kane ka jingkren ha kane ka por, ngam tip shano ka leit. Sha ino i briew, sha kano ka ïing, ngam ithuh lut. Tangba nga tip ka leit sha ki hajar ngut, sha ki hajar ki ïing. Bad kata ka jingïohi jong nga ba U Blei u la pynim ïa nga ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngan ai ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngan bet ïa ka ktien ka jong U Blei kylleng kat sha kaba ka poi, u dei U Blei uba tip. Nga dei tang briew, ngam tip shano ka leit, kan jia aïu, kumno ka long, ngam tip, hynrei tang kawei nga thikna ba U Blei u ong, u dap ïa ki jaka baroh, u tip lut ïa kiei kiei baroh. Bad u dei U Blei uba ong, ngan pyndep ïa la ka jong ka ktien. Bad nga bet ïa ka ktien namar un pyndep. Bad nga ïohi ruh ba ka long kumta. Nga ngam buh pud. Nga ïohi ki briew kiba wan ha ki jingïaseng kiba ngi don. Nga ïohi ba ki ïa wan jingïaseng na kylleng bad nga shim ïa ki ba ki dei ki briew la jong. Teng teng nga shait ïohi ki briew ba ki ïohi, ynda ki wan jingïaseng ki ong, phi dei ki jong ngi ne? Phi dei ki jong no? Ka mut uto u briew uba don ha kato ka jingïaseng, uba la leit jingïaseng to, um dei uto u briew jong ki, u dei jong kiwei. Bad ngi ïa kam trai ïa ki briew. Nga pyrkhat bha ïa kata, mano ba phiah ïa ki briew na ka met jong U Trai? Mano ba phiah? Lada ki briew ki wan hapoh ka jingïaseng kaba nga don, nga tip ba kine ki dei ki briew ki jong U Blei, ki khun jong U Blei. Bad haba ki wan, ki dei ban wan. Namar kane ka jingïaseng ruh kam dei ka jong nga, kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Trai. Baroh ki dei ban long trai. Ngan ym ong kine ki dei ki jong ngi bad kine kim dei ki jong ngi. Namar lada nga ong kumta, nga pynsngewsih ïa U Blei. Bad nga ïohi kane ka la pynsngewsih ïa U Blei. Bad ka la nang hiar ka kam jong U Blei. Namar ba ngi rit palat namar ka jingïohi jong ngi ïa U Blei ka duna haduh katta katta. Phi ïohi ïa u David kumno u long, ba ka jingïohi jong u ka khraw. Lada phi pule ka jingim jong u David, phin ïohi haduh katno ba u khraw, ba u kylla long syiem uba khraw tam ha ka jaitbynriew Israel. Namar ka jingïohi jong u David ïa U Blei ka ïapher. U don ka jingïohi kat haduh ba u ong kumne, u ong kumne, ngan da pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 139, ka dkhot kaba 17, u ong ïa kine ki ktien, u ong, katno kiba kordor ïa nga, A Blei, ki long ki jingpyrkhat jong me ruh. Katno kaba khraw ka jinglum jong ki, lada ngan ñiew ki kham bun ban ïa u shap. Bad haba nga peit nga shu bat me. Ka mut ngam lah mutdur haduh katno ka khraw kata ka jingpyrkhat jong me ïa nga. Bad phi ïohi ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ngi pat ngi ïohi tang da ïa ei ei barit. Ai kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan pynkylla dur ïa phi ba phin kham ïar ban peit ïa ka pyrthei, ban peit ïa ka hima ka jong U Blei, ban ïohi ba ngi dei ki briew kiba don ïa U Blei uba khraw, uba tip lut ïa kiei kiei baroh, uba dap lut ha ki jaka baroh, bad uba don bor halor baroh. Nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi. To ngin ïa leit lang ban ainguh ïa une U Blei uba khraw. Ko Pa, nga sngewnguh ba nga shakri ïa me U Blei uba khraw. Ka kmen ka mynsiem jong nga ba nga tip ba me long U Blei uba ïapher na kiwei pat, ym don ba lah ban ïanujor ïa ka jingkhraw jong me bad kiwei pat. Me da Blei, ym don ei ei kaba eh ha khmat jong me, ym don ei ei kaba mem tip bad kaba mem sngewthuh. Bad Trai, ïa kaba nga ngam sngewthuh nga ïeh ha me kein Trai. Me sngewthuh lut bad me tip lut. Bad Trai, naduh mynta ka sngi ngan shad kmen bad nga duwai ba kine ki briew kiba ïohsngew kin shakri ïa me katkum ka jingkhraw ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.